megalayapost.news लंबी सवारी कितनी થઈ ગઈ Minta ka sengi kembah ha kapor Shibaje lai pupra men sengi kawai ka Lingsun Air India kalaha bat kemding tang hadien bakadang her shasun daga jingtu ban le cha London ha kani jingja palat spangot ki passenger kilado yala ka jingim bat bon kila mensau wala empat yo e ka jingtep ka bat kra namar ha kapor bakani ka Lingsun ka hap shakhndo kala kemding bat kalami dak tedem yong suda kembala pau ha kilap sai bor ki dan hado arspa saufan ngot ki passenger ki basong ha ka Lingsun Air India bat empala ban tip ha kana kurkam kala hap bat kemding shakhndo namar tang hadin bakalas dang ban her shasun ban let cha London kala hap kan san no hajan airport Ahmedabad bat kani jing hap kan san ka Lingsun kala pen ki win ye ki ba ki bayu i kani Lingsun kabla hap yang shamadan kali pelip ding ki pulit ba ki brio sarkar tang mar hap ka Lingsun bala kemding kala her state shak jaka ban pelip ka ding bala klang ha ka Lingsun badru banyarap pelaj im ye ki passenger ki bidang sakut hapo ka Lingsun नीचे साइड अरे अहमदाबाद गाड़ीनगर कोर्ट में प्लेन फटा दिए आग लगी बस्ती में क्या पता क्या फटा है क्या हुआ है megalayapost.news